bro sai sin pon ngap priang sobai pisha kene ka channel ka jonga te ha kene por menta nan supun banai pi khandiat sepang ka fishing competition ka ban salong nga ka khan retorik banai bakhandai arja reply bat kadai ka pung jong ilas terwel lengdo bat kane ka pung kadai ka bodon hamau kangi ka bahap hapo ka ho district nongpo ka ba pihap baniai na marngar sya na pihap baniai kumba 100 kilometer ai bun poi sakane ka jakka khwai ha kane ka pung dang sudap thep thumai kumba chispa 100 kilo kido thumai kan thop ru ya kido rim ki baladon pa sampai bat bishar smapi ya kajing don kido ha kane ka pung lengba kane ka video ka pi mentah ha kajing pet junga marwei hite nang la ihun ya kajing don jong kido ha kane ka pung desnga bahang ne khnang phin suthu ha kate ka sngi ya ki tiket khwai phila banyo hakatei hi kasni andon ro kalau kidro hakatei kasni andon ro kadkan sya hakatei ka sngi desnga bang ne mentangan batai phi batngan pen suthu phi khnang mo pin suthu hakatei kasni bat we po we ro won simenta hakatei kasni layo lupa ya ka we ka tiket ka bukan thuplang bat ka bai tiket nak menta ka competition hakatei kasni tirada phi kwa bon sim extra ya ki tiket jom kalau kidro pila banyo hakatei kasni na gunta ke jumpi lapan krek lupa sibun kumta na kalian junga terkuat epi ki rawan epi sini bahabanya poilem hagatai kesni pat bensim benta USA pilong ibu bahabok pila banyak double ke price nomor kadon ke fishing price buat ka lebih dro hagatai ka sni buat kindon ru ki kindon an kato kene kiba unung kuai uhabon sim respon lada ule bakalane mi ini kelumar hagatai ka sni price buat jaga buat tiket onsa penmi i ha ka notice ka ban sabu hakaleng ki jaka na kunta ki jingti bakhamnya pila ban comment yang po jong ka comment section ngan sa respond ye phi kloi bersibun ngai pila suthu tangine ki jing pemana ki wan lang ba ka channel jonga la da vidang dei ki ban thumai berlap na kong ki channel jonga pila subscribe na kunta mapin yo ya ki we pat ki video ki ban spotlight na ka channel bersibun you.